Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam jong gador barat nong po hadien ke jingyo jing ujor na ki babon ki pai ba nong shong shnong halor ke jing sha penjot dusman ka klau jong karat ke badon hanong po menda kasni ki lami shakmat ban khang persha e kamrap kamreng bar ke jing penjot pathari ke klau jong karat haba keren shi ki la pathai kubor uba linus lingdo jong karat nong po ha ke jing non ringkat ki wede ki longsan mansan da ke mensim jong ke jing sngo khya uloong ba ke jing rap jing riang ke jing pom pathari ki dieng ki set baga jing thang dusman ne ketika klau jong karat kala penong ne ketika klau bentar khong ke bala bu jing ma ye kimrat kimreng mat kham tam e ke jing du jong kitolong umbam umdi uba linus lingdo ule thu baga dor barat ke ba penong kerki e kini knyat sngi baladap halor gani ke benta kala shim ki rai bana du menta usnam arja arpusan anum sha shu ya baro kinong rap bakin thong ye ukwai sensar bat usit kumbaladap ban khang hakipor ki baladap ule thu banang ni shakmat karai kanum i thu shu ikinong rap ki bomdan ni ke jing tho nagarat bat baro ki pai ba nong rap ki baladap ban rap ban riang hapo ka klau jong karat baki dei bandan ni ki jing tho ki bala ai da karat ringkat ba ka jing tho ye ki jing he jong ka jaka ka baki rap thanam ba kanum mi ka jing kan tur ne kini ipun hadien habut badru balada don kam ban pen thamai ki kot kisla kinong rap ki la ban wan mi sha office de kam ka dor bar raj hanong po uba linus lingdo ula pen tebru ba ka dor bar raj kala rai ban khang persha season ya ka jinga dia thiat jaka po ka khlaurat kabla tibru kum kata ka di serlei balak khangru ban ai pateng ne ai wai shiki wei pat ya ki lom mat ki ling kharap ban penlong kum ka kam khayi ya ka khlaurat ula pen tibru ba ka dorbar kala mana ting e ya ki brio ki ba jumlien ban penjat dusman ya ka mariang dak ba pom diang pathar bat thang dusman ya ka khlau jong ka rat bat la dalap ki bale persha e ki hukum ki ba ka dorbar rat ka de ban rai ka rat kan sa shim ki sinjam ki ba ting e ban pen shitam ya ki Dia mana cak menang mali. Jong kadar barai nongpo. Hadin ke jingyo sibun ke jing ujor na ki pai ba halor jong ka jing terkhong jong ki lum ki wa ka jing sedang banrengat no ki umbam umdi bakum juru ka jing penjot pathar ya ki klau ki petap da ka jing pom ding pathar bakum ju da ka jing thang ding klem akor te ngiwan chne chkhmat nak benta ban penpau chapi baro inong chong snong khamtam ya ki nong rep ki barep ha jaka jong garai nongpo te nakalian jong ter barai ngilabu ka jingkhang persya ya baro ki nong rep ki barep ha jaka jong garai ba nangdu unem snem ajar opsan winom sha su banthung ya ukwai usensar bat usit nama kini gilong kita jingthung ki ba panterkhong ya kalum kawa ba kumju uru ni pentip pai ba sabaro ki nong rep ba kidei bendon da ka jingtho da ka lane ka kot ka ba kilayo na karai ban kum ka ban ajing bit nam ta bakin rep te kino ya kito ginong rep ki badon ka jingtho na karai kilayo lupa ha kidei ban don longru kita jingtho ki ba don rengkat ba ki jingtho ba ka jinghe jong ke area te kador barai kapan tip bana pai ba sabaro kinong rep banane sakhmat nginom ithu su ya kito kinong rep ki ba surep klem ka jingtip nakarai nongpo te kador barai haju kopor kapan bana ya kaneru bala ngila khang persya ya ka jing ya di ya thit kumbang juong lane tip kita ka di serlei ne ai pateng haki wei pat ya ki jaka ka baka rai kala ip panrep basusu la khang persya ya ki nong rep bakin IY ya ki lum lani ki jakarep jo ki shaki wei pat namar babun ki basim kabu panlong kamai spa lane business lengba ki jaka ki blaki yo panrep nagarai da ka baki IY shaki wei pat te kino kinong rep ki blarep slam ne jan ki bron kam ya ka jingtho jingtar nagarai lane ki bron kam ban renew ru kila banwan mi sa office rekam
jong kador barai te kador barai nong po kalam na tang ru ya ke ba pom ding pathara ban man thang khlau ya ki khlau ki tap bat kino kino ji punjot ya ka mariang te lada ngilap ya ki bele persa ya ki ne jing patha jong kador barai handeng kador barai kasle ya ka badon kam